Kubor nakaslem jong unong san hima. Kalong shisha ka khubor ka bas ngoton nat bantem bawat ki khna school ke bedang don na ki jaka puli kilahap ban khongoy na jingkhang yin tang ban yo ban ai khubule yo ba Arden Miller ba sayomoy President rangba ka Voice of the People Party hadin malawai ka jingelang penrung dekhot hasoyong kabalalong mentakas ngi ka khatsaw trik ujileo arhajar arpulai hagapor ba Arden haringkat UMLA ka Maulai constituency uba Bright Starwell Marbanyang ulai bamja ha ka wei ka ying halendet jong ka school ki khna school marshu banaya ka kerteng jong ba Arden kilawan ban ai khublei layo i begitu ki khna school ki bedang don ha school kila shuya perta na jingkhang yit ha upra bat kitu ki khna ki bawan ai khublei ha ka jaka bamja kila perta lang ha upra hadin baladap banya shandur wala uslap ulapen keti ya kamadan henry ki pajba kila ya tuj ban ai khublei kiti yo ba Arden Miller bas hayomoy marsen wai ka jingelang jong jingmenjur in rahi ki kiti ki jingi ma in pini bagi wanangi bangin lamenjer bangin pinasa halade baka Voice of the People Party but nadu mentahi ngin long ki khot ki shirham ki bagi kershan tege hadu bangin nala banwan rahi ki jingkala agan igari kari egali tingin shimbata dan pertalang ya ka shop jong ka party agan igapor laise laiwa ha pra pertai ha pra Kublai Syahadarmu. Bayangan itu kami kelut. Bakin dayan do ulain ya kipat ba kibawan bansim ya form agak aktif pada primary. Saisin. Saisin. Ya, ini demi nama. Ma.